Iro itrai para banget bagi dia viewers. Tegani ka jingkran jonga mentakasni kadai kamtam yaki nong sinsyar yaki nong yalam jongkari baga jat benrio jongi wat kumjuru yapi ki patba bat shwa bangan ai kani ka jingkran kamdai ka banga syukran alapla kani kamdai ka ba kawan hinanga haroi kadai ka banga lasyong hagi jingduai bar habang lasyong hagi jingduai nama bang mon sin pindah sngap hagi kubor jonga kamdai ka banga syukran naga jingsta beriu haroi kadai ka banga yo na ublai habang lasyong hagi jingduai bat kalong kat kum gaktin jong ublai ba mentaru pin pensyak skor ya kani ka kubor address kani yaki nong yalam gajat benriu yaki nong sinsyar ba kum juru gi patba bat swabangan sedang aku ban pentip yapi bagi dan gaying jingduai ha jayau lans nalien ni ju penduai gi beri gi bapang gi basitam gi bai kenduk gi jing ki badan haki addiction kom ya kakia kom ya jingdi penbuat ki badan hi addiction haki jinglien basni wala ban long ba pipet gi tu gi film jaklia fidan ka jingya pat ka long yang long sam ni penduai pi bat ni sibun ki kamba ki bau blai ulak le te kumunong keren ya kaktin jong blai baju ya sam na kapor syakapor gi beri baju penduai mantang asyim ya kan ya kabu ban pen kok ngu ya ga bau wei ublai udan ban keren syakin nong yalam wat syarajat benriu kalak dai kaya ka jong ublai bangin yok snow ya kan ya kaktin jong ublai ki naga bentak ki nong sinsyar kan mau baga jing sinsyar jong pi ngakran ni daga baburam ya pi daga jing it ya pi baga jing sinsyar kawa pi sinsyar kadan pat sakawai ga jing sinsyar ka bakham khrau kata kadai ga jing sinsyar jong himau blai bat dei na kata kadau ba ulabu ya pi ginong sinsyar ban sinsyar kat kum katakan nongrem jong ublai obara thau ya ka benang bat ya ka khendau na adras khamtam ya ki jat benriu ki pat jat benriu bagi nong sinsyar jong kari jong ki barang it ya ublai ki barang mani ublai ki barang snap ya ka ktin jong ublai udan ye ban ang ye pi ya kan report Kimpet naduk ka jutang barim ki nong sinsyar ki ba ublai u syams ngobha ki dei kita ki ba it ya u bat ki ba bishar hak bat ki ba ya haga jingkhut jong ublai bat ki ba yok sngow ya ka ktin jong ublai bat konjuru ki badan haka jilli lani haka taka council jong kita ki beri ki ba it yo belai bat ki bam ya sela sangap ha ki bam ya sela bat ka sniu ka sme bat ki bor jonga jingdom impet nuksa na usiem debit o dai o balapen slek siem no o balapen slek slim na kata kadang ong baka jing sinsyar jong pi ha ka ni ka khendau kadam jing ya dai bat ka jing sinsyar haka hima ki banang bar habang ong gumtangi di ban sngau thuru bagadan sakawai pat ka hima jong ka jingdom ka hima jong ka bor jong sultan dei hamni bagadan ka jing tengku hapadan kinong sinsyar kiba it ya ka hima jong ka jingdom bat ginong sinsyar ki ba it ya ka hima jong ublai kadan ka jing ele mentah padang nado ki pon syam dei tang mentah padang ka hima jong ublai ba ka hima jong sultan na kata kadau pi bahabawan ginong sinsyar ki bam it ya ka tin jong ublai ki play jing khang ya ki mensim baman kani ram dei tang ka jing sinsyar ndai ka play ya ka hima jong jingdom bahkan penjat
ya ka im lang sa lang jungi bakam penjat ya ki long yeng long sem na kadang ong pi bakadan ka jingele hapadang jong ka himau setan bat ka himau blai ki demonic forces kabaningkom ngakwa benang bakin nong sensyar ki dan kam bapin syarai bapin duai tang kata bapin dan ki nong duai kat ni piok ban sensyar hagan ga jela jungi kadai ka bapi dan ki nong duai ki baduai api ki dan ki nong duai kenau blai ukwa ba haba wai kan jing sensyar ukwa baya ka kerteng jong un pendan buram baya ka hop jong u an penyar hak hendau kumbah beneng takadang i duai ya ka to ka tin jong blai ka bong bau jisu kristus duai wong ko kpa jong i bah beneng long bakhut kerteng jong mi wan ka hima jong mi long kaman jong mi hak hendau kumbah beneng pat ngi ai ngu yu blai bau blai udang i ya ka jat benri jong i wat kala jat ngakran ni da ka jing daga jing slur daga jing klik ka jat benri jong i kala jat kidan ki samla ki ba em haka aurea kiba buat tanglang kiba ngok hagi drugs bahkan ni kapan telat ya ka society namar bablai ki em haka sni wa sme kim smart man terekam ki jaitu onang ping namar balai ula penjat setan ban roi menta habau blai kwa ban penkela ban ai ya kata jat bandri bahkan ki empat pimla ban le daka bor pinumla ban le dau pat ya pom lani daka pisah jong pi Harai pidan kam ya ublay. Nakatagada ang bang ni kinong sensyar kidan kam ya kinong duay. Nipet nuksa ya usim David. Usim David udan ya Samuel. Wa Samuel ulang udang ai sela ya usim David. Samuel ui udai prophet ui ya kita ki bau blay uai. Bat David ya sela bat Samuel bat angi ujab ya ki thama ma hendrai mentangi miele thama haga bakken jado miele thama haga bakken jaman siem bakan wan kata ka hak jong ublai baga society jongi ka em lang sa lang jongi kan long ka baru ublai ka ban sasin pat ban pai show ublai ngipat usim sol udai ubalak pen selek jong ublai udai ubalak pen selek jong ublai baun yalam ya ki khon Israel. Handai hakabaning kong usim sol ko anda hadin usim sol uyat lat na ka ketien jong ublai uyat lat na ka jing senchar hak jong ublai bat ngi i ba usim sol haka jaka ba un mani ublai pindah puli na ki kabaning kong Samuel kat ka ba arpu pra kat balai hadu nyo plai i ba usim sol hajaka ban let shagai jing duai ulet penban syakatu ka witch of Endor hapulihi lani ulat syakatu kanong le bertang baru blai ulah snowsi hani wa ka jela jungi dunga snowsi banong ba dan gibril kinong yalam ha jaka bikin let shu blai bikin pendret shu blai ki let syakita kiban pa kenya ban pa le bertang bahkan ni ka pen snowsi ublai ka pli gi jingkang gi min simbaman bat ka jat ka imlang salam Kemudian kerannya ka ketinjang ublay nga dan ka jingkit klik ban kerannya kani. Namar ba ublay ulak keran, usay yang iban le ayu. Usay yang iban kerannya ka jing sisa. Nawang ipi hang ni ngam keran tang na ka social media hangray kibun, kibril, kibalak dan haga jing syak tek kum, haga jing dikiat, haga jing buat drugs, haga jing im aurea menta, daga jing ay jang ublay ngila penle praktikal iki, ngala bialam iki syak jing kala ka bomot menta kila pai ublay ngila pen baptis ki ngila pediang yu mensim bakut. Menta kila im ya ka jing im ka batmai bat ka langying longsam kala bah bat ka society ka bakidan ru kala sedang man bah namar ki kila yalap kelai ka jing sisa. De kumjuru ya pi kinong sensyar hasnong kinong sensyar hang nuru aga sarkaru pidan ya ka jingket kli ban pen pa kita ka buram jang ublai ban pen mi no ai jing sniu ki jing sme ki balak harai hakani ka jat ban riu jungi pada pi kwa ya ka jing yada bingin long marau kadai tang ka khti jong ublai ka banyada kan mau ka spa ka pau jupi ka jing dan jing am lada pimpen sobhai ublai pinumla ban lei ai pinumla banyada barang ba pi klan bor em pihak dan kam ya ka bor
ka jong ublay kan mau ka jing sencar ka bahalor tam ka dai ka jong ublay ngipet wat usim Hezekiah udan ya Isaya prophet Isaya ubadan ka jing duai Isaya udan ka jing ya dai boblay udan ka jing duai boblay bat usim Hezekiah udan ka jing it ya boblay usim David ru wat habau lalek pop kan mau boleh namar teng-teng kum ki beriu ngi tham ngi dan ka tendency ne kata ka bor bangila ban sya'il makla hadai habau David ulah klaim ya ka Batsheba ka hima jong kala sedang ban senjor hadai dai bawan prophet Nathan prophet Nathan keran jali jaum keran ketin jali jaum ya David ndai ulah seneng wong dai mami utau baklaim dai mami ba penyap ya Uriah but dia nak kata kau David la penret ialah dia khmat jong ulai but nganong pia bo penret ulai umak pat but usim David nang tu om jule ilet thma klam da wat jingbet na ulai kam da duai ulai pidan kam ngong ifni gani kapor bai pi ka ikhtiar ba kabor ba pin pa ulai bon penret let's say dan na pedang jong pi ki ba lalong kinong senshan rei pilak le baman pilak le bamsap pilak le banyi ki beriu pilak mani belai tau pilak le aka ki ba ijli khmat jong belai bat mentala dah kan ka kubur ka tak ipi bidan kamban kelar buat ban pai su belai ban pendret hu belai balik si kadang dan ka jingma ipi bat hu belai un sa restore pat ipi un sepen pai pat ni wat un Nebukadnezar Usim jangka Babylon nong sencar jangka Babylon ujit ya Meshach Shadrach bat Abednego bat you Daniel ru kibadan ya ka jing start jang ublay kibadan ya ka jing ya dai bo ublay ipet ya usim Paro ba Joseph ula pelat na katukan 6 sniu kabadan hiu senam namar belai udan ya ka jing ya dai bo ublay udan jaga jing start ka banu belai mentaki beriu kia be palat tang ya jing start persai bat ki i no yo belai bat deng ta ka puat plak kawan kata ka jing puat plak bani i ba haga jat bendri jongi kala sedang turan ka jat bendri ka ba i yo belai bar ka ba i yo beriu kala sedang ban jat ka kiat kala yo ban syong kha haman laki tliwing udrak seman laki tliwing ka jing im aurea ki kena samla kena kan thai ki jat manang ifi ki let's ki party ban you enjoy and I want to ka penjat ya kalong yeng long sam kan le ayu ka spa ka paung pin rei haba pidan ya ka jing setting bleng akran ni da ka ikhtiar ka bor jong men sim khot ha ka kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth ba ila dan kam kum ka jat benriu kum na pindah puli na ka jutang barum ru wong la da ka jat benriu jama pindah puli kan ni ka kloi ban pendam ki beriu jong blai ki beriu janga ki kloi ban pendam ki kloi ban penret wong an pen khiak pat eki ka syong api ki nong yalam ru pi kloi ni ban kelak ka mut pi kloi ni ban kidang step apa pilet si ki kam ki jam jong pi ban duai show blai ban pen bet shwai la ka jong ka jingim kum unong yalam pi dan kam ban pen bet shwa ya kan ka pop ka badan hapok jong pi re gini ki min sim baman kin yok kha kin yok syong kha rei ka donut jong pi bat haba kumta pinumla ban tre ya kam ga bashisha pi klei ki kentin jali jo rei klam ka jing back up jong ka hima jong blai kam dan ya ka bor jong min sim khut pimla ban execute pimla ban pendan kam ya ka ikhtiar ka bor jong pi pinumla ban tre hak namar pimla baki marwai ban le namar ki dan ngong pi sa ka hima jong sultan ki hima jong sultan ka ba kenjaman sim ka ban khangla je fi ba pinle ya ka ba bahang kaban penpulam kaban persyang ban penpulam kaban persyang ban rat ding khong ki jingba ki ba pikwa ban le naka takadaw ngau pi pet nuksa naka jutang ka barem kisim ki ba ko ya ka tin jong blai kisim ki baya ya ka jinghak ha ka jing syarai ki badan kita kinong ya selai ki ba duai ngi i ba oblai u buram ki namar balai ba buram ya ka ketin ka bau lai namar baki buram ya ka ketin jong bala ki yo ka favor man ong ipi bau blai uyo ka buram
ka jela jungi amdai baka duna kita ki banang bastat henrei ka jela jungi ka duna ya kita ki leaders ki ba it ya ka hak ki ba kloi ban yang banum syakting ba piang ya ka hak pidan ka ikhtiar ban yang baru blai un ya dai pi ada dan manu bakwa ban ketak ya ka pelau khmat jong pi ki ketak so ya ka pelau khmat jong blai namar balai kidan ka jing ya da ka ba kenja men sim ada ba pi ya no sabar jong ka ketin jong blai pile akaman la jong ada hang ta ba pi poi syaka jingjat ngakli fi kinong yalam ngakli fi hato pi kim step pi juduai sho blai pi jubuk mo pi jupuli mo ketin jong blai pi it sho mo ya hima blai usim debet ude ba bon kam sim jong hima Israel ngau de ba bon kam hadai udan por pat ban penlut shwa yal di ban duai ban shong haki kejat ban pet ban check yal di hot wat si sin ulakum bakla hari ulak loi ban penbet no nak bakla ka bamut nak kita gi pop jong u karan kam mentai gi nong yalam ru ban kla ka bamut nak gi pop jong pim dei pen syutiang tang gi ketien piran kami gi nong yalam ki bam ki nong syarai ki nong duai pi ki bam long yang kok ngu pi ki ban ya menjur lang bat ka pop jong pi hari bah baki i ya ka babakla kin keren bat dak jing i piran kam gi nong yalam ru umdai ki ba control pat pi abang keren ni ki nong syarai tapi ki bam control pat tapi ki ban manipulate gitar kemdai pihak ban tenjuk iki dau mensim jong ublai la ai pi kan ka jing ya ka bor ban senchar pi bidai ki nong yalam bidai ki nong syarai kan mau kadang ka hima jong ublai Isaya nadu kitab Isaya kendai hendri bat nyau kom namar hangi lakai ukun la ai ukun hangi tega jing sensyar kan long halor kita peng jong u pat haka baken jam sim ublai udang sensyari ukun udang sensyari tega jing sensyar kan long halor ka terpeng jong un khat ya ka kerteng jong u baplau nong sela ublai bakraubor ukpa bam jukut usim ka jing suk ka jing roi ka jing sensyar jong u bat ka jing suk kan am kut syu halor ka khat udebet halor ka hima jong u ya ban penyang ya ka bat ya bakan ban kershan ya ka da jing bishar da ka hak pat da jing bishar da ka hak nadu menta bat hala kerta ka jing syidham utra gi pat kan pendap ya kan ni kan mau ba pimlat na kan ni pimlat na ka hima jong ublai pimlat ban yelek persya ya ta la da pisdang ban yelek persya ublai satan ya ka karpet ba pin sahab no rai la da pi it ya utrai pi it ublai kan mau bahawa pilek kan wono ka bari ublai i pi pidan kamban sensyar katkum ka jing it jong ublai katkum ka hak ka bu ai pi Apostol Paul usuk tu ya kan ya city Ephesus kalau nong ban riu kat ka ba shipawa ka do ka pakat pra wong haga bawai no tulong gi baklanya utrai bat haga bor ka jing klan jong upim dei ban shania ya ka jing la jong fi haga jing start jong fi haga jing klan haga bor ba pinyele pim dei ban shania akata handai wong haga bawai no tulong gi baklanya utrai pi klan ne gi jing duai pi klan ne gi jing duai sya jing it buat pi dei gi nong yalam pi klan ne kita kaju kakren yang iru ki basyara ya ketin jong blai hatungi duain em hatung asyarain em habang akren ya kani ngakren em daga bayit syal di wong tu kino ya jingking atiar ga jong blai baro bapila ban yang persya i bot tak ustitan kumlo pikin ya tak jingking atiar ga bakenjam sim na baga jingele jongi kamlong ya ga snam ga do andre ya ke hima ya ga bor gi nong sensyar pertai jongani ga jingbom ya ga jingbam man bakken jam sim hagi jaka benang pat chua bapin sensyar ni galak dan ka jing sensyar hagi jaka benang lada ka klan ka jingdom kini kinong sensyar ki badum kini nang sensyar ki ba bamsap kini nang sensyar ki ba penjat ka jat manriu watlah kalong haki rang bak snong la long ki dong gino rai lada ki dang dan ki ba duai ki ba shapting ya ublai kan ma ba ka klan ka hima jong ublai pila ban hakani ka khendau kan wan kata jing sensyar ka bakut rai pet nomor ko ongkum no na ba ka jing ele jong kamlong ya ka snam ba ya ka do ini ki para beriu amdai ban ya kentak para beriu ban ya syurut para beriu rai ni hak ban le ka ba kenja beri ni duai
Nabaka jing ele jungi kamlong ya ka snamat ya ka do nro ya ka hima gi bor gi nong sinchar pertai jong ni ka jingdom ya ka jingbaman bakan jaman si magi jaka beneng naba komta to pin sim haladi ya ka jingking atiar ublai baro ba pila ban yang yele ha ka tagasni ka basniu ba ha ka bala dat igi baro ban yang scam to yang pinamar kata bala panpo ya ka liala ka sengkai da ka jing shisha ba bala king ya ka jingda sadam ka hok mat bala pong juti halor ki kejak da ka jing lakloi ka gospel ka jing suk nalor barok putat pina syem ya ka sti ka jingat da ka pila ban penlip ya ki sum ba meding barok ki jong ubaman kan ru syem ru ya ka jing da khli ka jing penim mat ka wat lamu mesim ka balong ka ketinu blai da ka ba duai halaka sni da ka jing duai da ki jing kerpat barok ha mesim mata ka ba sumar syapang kani da ka jing minat ba ka jing kerpat barok na ka bentagi rukhut barok pat kata ka jing elek jungi kerpat yagi pat baru gi bapat dengan video hatu pm dem ka jing em ka bakho hatu pi kala ka bamut pi syukono tang ikinong senshan rai ka ayu pile pi duai nem da menta jungki khabari haying halaying lasam pilong nem ukpa ka kemi kiba hikaya ketinjong blai kiba duai nama tagi khun kiba duai nama ta ka lang saklang amman syia keno ulum thau lada pi pim duai kum ka jat menriu lada pi pim syong ai ki kejat pi ple jing khang ya ki men sim baman begin rumah ni ka kejat menriu ba ka jat menriu jong iklanang jat nri ai ngo yu blai begin nang dan ginong duai ta ginong dan bon ki ba duai bau blai empat penjat yang ni ya ka jat menriu jong ni balai pinpat aga Sodom and Gomora bat ka Gomora blai la thang na ka ding rai Abraham uyasat uang lada dan tang si pawut hatu men penjat ka Sodom Gomora ubeli uang lada dan tang si pawut rung nampak penjat la ka sniu kan iga jela jong ikal adat da ka sniu ka seme anong fi rai dang dan sa si paw ar pawut ki barang duai ki barang yasat nama ta ka jat benri ki barang duai anong fi ki barang syong hai kejat jong blai ki barang yalap yang gospel ban penong niam ki beriu akran nang ni hendroi ban penkela ka bamut ki bakin wan sisa bakin ka to ka jing di kiat kin ya ka kam aurea kin ka jing bisni kin ka jing penhon kin ka thi jing thang kin ikam sni kam sme kin long kita sya bakan km biang bahaba ka km ka buram blai kawan dan manu balak ban tek merawi dan manu ban yalam merawi ngawang ipi kan ni akran ka jing slur lada piyo kinong yalam ki ba duai ki ba iet yo blai baki jat ban re ki kela ka bamut kenal ya kan ni veu blai amat ban penjat re bau jona ban yalap ki beri kan diri ki kela nadu unang yalam ki kela ki syak jingit lai mit lai sni ba blai ulaya dai ki ga jing ya da jungi lada kamwan no blai nadu menung nak jat lada dan kinong duai kinong syarai kala jat nadu menung akren ru hang ni ki bayalam hagi yeng mani pi de ban kela ka bamut no pi de ban ban long ki beri ki ba arsap ki ba kleng ga ktien sa sandi pialap na pulpit si mandi hadu satad di kamdan ka jing im ka bakhut ngonong blai ula bitar kan ni ko ban sei no di beriu ki ba iet jong blai ko ban sei ki beriu ki ba no chi sa ban kran ya ka jing sisa bat ki ba iet ha ma kran ni na kran da ka jingkit khli ngonong ifi kan mau pet haga siti timati ka baningkong kat ka baar kat baningkong hadu bahnyo ko ngomno tinga kentu ningkong namar kata ban penlong ya ka jing kerpat ki jing duai ki jing yasat ki jing aino na ka benta ki beri baro hatu pihak kawang keti kan ni wei hatu piju duai ni am namanta ki nong sensar jang pi na pisu ben su ko eki pimtep ba kiru kidan ka jing ele na ki hima ka jing dom ki bayele ban penkala khong pong ki bayalam ki ka jing sni ki bayalam ki ka jing pensyai bakin le ka bamdai ta piru kan ginong song snong ong ni baro ni dan kam ban duai kum ka jat ban riu ban yasat ban aingo na ka benta ki beriu baro pet kat ka ba wong no polong na ka benta ki sim bat ki bakra ba tri baro bagin yo im ka jing im ka basok bat ka ba jarjar ka jing ru blai bat jing sida baro haga jing rublai haga jing sok pikwa ega jing sok pen klan gi jing duai pikwa ega jing jinjar duai na mata gi nong sinsar jang pi ta jing rublai bar ka jing sida baro duai ni gi nong sinsar jang pi bakin iet yo blai bikin pai bikin kala ka bamut
Baik, kami kalau ka babha bat ka pediang hon akhmat ublai unang peniem jeng ubaman bagi beri barok kin yo lajim bagi pois ka jingtip ya ka jing sisa namar dan uai ublai bat uai uksiang ru apedang ublai bat kibriu ukres jisu bahir ubriu uba ITLD ban lang ka jisu spa ya baro ya ban pla ki por ki badehi saka ba thong ya nga unang ya lap apostol ngong ya ka ba sisa ukres ngamlam ler kini unang ikai ke gentle haga jinget baga jing sisa pila man naga kitab Daniel kumbang ong baga jingele janga bor jingdom ka dan yikinong yalam kuli naga kitab Daniel kang nong ba sipau ka ba khaar do khat myo ong no ong anda kum taw ong hanga tu wat septien go Daniel namar dadu kata kasngi ka baningkong ka ba malabu ela ka donut ban skol tu ban pendam yala di Ahmad ublai jong ni las no yakitien jong ni bat naga benta ki kitien jong me ngalawan yang ni Ukraine angel Gabriel Ukraine yau Daniel hang ni wong ba Daniel udai wai na kinong sinsyar haka hima jong asim patshan Nebukadnezar mudan lang hakato kapor bat haka jing sinsyar jong sim Darius Daniel udai uba duai license singi wat lakila modo yu kira tap sekram sing shimla no shimla syapting Daniel ban duai wat syabrek sim ba ublay la yadai re mentang idan kinong yalam ki ba compromise nong pi ka hak kia khle jaktong bagi men sim baman kia khle lang ktin jong blay ka ong nagi sam ban kong ong utau bri mo sok utau bri ubam ya sela bagi nong aginong pop kibaya menjor banila pop wong rei gunlong kum utau ding bala thong hakidot ki ba makroni pikinong yalam lada pinot sisa ban yang ga jingsa pi de bri bai duai mdan manu la ban ki pi ka hima jong blai kan back up ya pi pin maka jingkut bat ka jing sinchar jong pi kan yaine rei lada ka jing sinchar jong pi yat lat na blai un satan ya karpet un sapenduk no ikan ga jing sinchar jong pi pasta kan long ka jing jak buram ni pi maka jingjak buram ya jak benri barok kawai kom juru ya ki pat ba kinong seksnong akran ang ni bakal adai ga por ban kala ka bamut ka adai ga por ban pai no ni ki pop ka adai ban sulong niam ban sulet ki jing ya sang ban su let niam ngang pi blai iet ya jing niam uiet ya ga jing adai bu blai pidan niam ga jing adai blai pidan niam ga jing duai pidan niam ga jing iet kitin jong blai pilet niam nan yalap ya ga gospel wong gumno pat hau Daniel on da kum tau la on hanga tu wat syapting go Daniel nama dadu kasni ka baningkong haba melabu ila ga donut ban sngau tu bat ban pendam yal di hakmat ublai jong ni mela sngau ya ka kitien jong ni bat naka benta ki kitien jong ni ngalawan hendrei usiem jong ka hima ka persya sngap ba ka ni khat hendrei khat ka ba khat lai Daniel kalnong ka ba sipau khat lai hendrei usiem jong ka hima persya la yang la ye yang ar pau waisi hendak yakmi umik Michael uai orang ba niki bakrau lawan yarap yang tengah sa hangta bat kisiem ke Persya mentang lawan banten snautu yeme syapang pitip ka jing duai kalau gumnu ka jing duai jong Daniel ublai layok snau bau lapa yu angel Michael mau ba munu Michael wa archangel ban yale usiem ke Persya gidi mensim baman pistu balai pi ki dan ki jing buat ki jing di drops ki jing di kiat ki jing em aurea ki di men sim baman ki basin syar ka tu ka territory lada pim klanya ka jing duai ki tu ki lak ban job kom ju ru ka jing sin syar pi lada pim lak ban klan ki wan gini ki men sim lek bertong gini ki men sim baman ki penduk pendam ya ka ai ka pimut man triba na ka dau duai Daniel lele fasting hadu arpu isngi bau blai layok sngau bakal kiu syaka hima jong blai bat utau Mike angel rong ba Michael lawan yarap yau Gabriel nang pi nak benta jong Daniel ka jing sinchar jong pi ka deban penpa ya ka hak ka buram jong blai ka jing sinchar ka bakut ka baklam tok bria ublai ukram shumla ai ka pi ba pinlong kinong sinchar ban pendan buram yau pa kalam ler yau setan ubakas iem jong kasun ka jing sinchar jong pi kam dei ka basok pin sadan ki attacks ki jingele ki bana ka bor jong ki jingdom ban pen klam ya ka ei ka ba pi kwa ban wanra nakata ka daw pidan kam ban surround ba pin keta ya di pi da ki riu duai ki riu champagne ya ka tin jong blai ki briu ki ba bat
kibamlong nyang kok ngo ya pi lani pat kibalong chamcha ya pi hari kiba I advice kiba kot kam ka jing yok snow ka jing start no blai haga jo kapor empat ki agents jong setan kiba le menle kum kinong etu lupa hari day pat ki agents jong setan kana habang akren ya kani ka tin jong blai kin sadan ki agents jong setan pat kiba wan lam bawan kum ku suri kop sni lang berat kiban sale kum ki riu blai kile kum kinong itu lupa rai ka motif jo ki pat kalong agenda bikin yok nong hang ni nga kham keren bangan yok nong el di ngam dan kam ban yok nong na pi nga syukran ya jing sha ko mo bri jong blai ngam dan kam ban bangan yok nong ye na pi ma keren ya ni teng kan ni kan pen bitar man rai nga ngam khuslai na man keren ya kin jong blai ngawang ipi pat kin sadan ru ki agent spat ki bawan hakador ki bri jong blai ki de ki chamcha jong sultan gigi agents pihak bandan higi jing duai pihak ban sok tu ban tenju igi mensim ayo anes wong no wong tu tenju wat net igi mensim ya kan ga jing kran jongar tenju yang aru mensim jong blame dei ba pinchu shim bat kumne da pikwa tenju so du blai duai shwa ba pet ni bri hatu ni bri dei na am jong blai Syong hagi jing syak jing et duai penlet por hau blai pisang sutu ya ka ga mga keren ka dei no blai na no sultan namar ngong ipi bun mentaki walap ya tin jong blai rei kiwan ha dor jong suri ko sni lang berat ara pikwa tenju yang har hagi jing duai bang ngam kwa ye ban yo nong ye kan yang keren ba ngakwa ba ka hima jong blai kan wan sinchar ka jing ko ka jing em ngakwa ba ka jet menri jong ni kan long ka ba khipat kalong kaba eat you blai kalong kaba syakri ini i baki ke jing buat ken lat ke jing ya snam ken lat ka jing snam kamdai kaba wan blai banya syok ya ki wei ki jet banriu banya penyap banya snam kata kamdai na kaman jong blai ngakran ni ka jing sha blai kum singkat ya kata kide gi men sim baman banya handai ya habang ile ya ka jing bha kat kum ka tin jong blai ki sniu ki sme na gi wei gi jet banriu bamdai bon wan ra ya ka jing sniu kin sahab hi kita haba blai unya dai pi pha iki angel ngam simpuan ni ban penya syurut jet banriu em ngawan bakandan ka jing sok ka jong blai badan ka jing senchar hak ka ba khut ka berhenti ka bambam sap ka ba yei but balai ong pi abang akran yang ni video pi ban snap ya blai ban tenju igi mesin tenju yang ni ka jing kran jongaru naka ar koren khatwei khat saw khat san ka omni ngin lengok le ya kata namaru setan hi upanya srim yaldi yau angel ka jing syai namar kata kamlong ba plai la da ki syakri jong uruk hi pen sriem yaldi ya ki syakri ka hak ki baka kot jong ki kan long kat bakum ka jing le jong ki tapi kinong yalam pi ki pat ba kai ga ba pilak ban yale lang menta kadai pai no sigi jing duai kala ga bemut no le si pilak imma ki kam aurea pilak imma ka pek klem jaklia pilak dan na ka bor pi penan kami ki kentai pi dan pile kan ka ba sangsi pi penjat ki kena samla kala ga bemut no kata le si blai bang ie pi ba pinwan sisa bau blai un ai kata ka favor fi haba pi dan ka favor na blai om dan ubri balak ban kam fi om dan ki mensim baman dan ki bor jing dom ki balak ban yele persya pi haba pi dai ubri jong blai was sincere hak haba ngakuran lang gi pat ba ni semua pada like dan share dan subscribe yang ni ka video bafin i baga jet bari jong isai sin pat kan long ka ba shacking you blai kan long ka ba i ka hak but amdan kan wasme amdan gi bor jing dom gong no weapon forms against you shall prosper all those who rise up against you shall fall amdan kan ka atyar ka balaban yang lele persya ifi kita ki atyar kin hak no nama pidan ka sti jong jingat how blai wa im dan tagaburam jong blai yaro ia utrai nama tagaburam jong blai ai kaburam de jing yaro shu nama tagini gi jingkran kublai shibun